Kawai ka Trok ka bakit ya kitendong leer shed jingshed ne gas cylinder kabadon ya registration number AS not RCC Nriusan Nriusau kala hapdeng ka National Highway 6 hamar bapoi ha kibenta ka Shillong Umran Diary Buaid district. Katay ka jingja kala ja ha kapor architect menstep jong ka arpo artering unaitung arhajar arpusan katba katay ka kali kadang wan na Shillong kabadang temu ban letcha Guwahati ban penpoi ya ki gas cylinder ki bala thelli. Hinray na kadaw ka jingsho Samthiah Nongñiah la shu bante la kam yu steering bat Kylla no ha ka jaka balong khongwan. Lay thu bo Nongñiah jong kateka kali ula shumin saw malumala bat nakaliang kibor pulit ka Umsning police station kilayalam yu sha civil hospital nongpo na kabenta ban le ya ka medical check up. Laong badan bok bahaka ni ka jingja ki teki gas cylinder ki dei ki bathelli ka bala pelat na ka nu ka jing thai bat ka jing klang ding ka bashir khai ka bala ban kta ya ka jing im jong ki babun ki patba ki basyong basa hajan ka surok ba khamtam ya Nongñiah. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.